Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 125, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ha ka dkhot kaba nyngkong, ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba shaniah ha U Trai ki long kum u lum Seion, u bym lah ban pynkhih, hynrei u ïaineh bymjukut. Hangne ngi ïohi ïa ka bor jong ka jingshaniah. Haba ngi shaniah ha U Trai, ngin long ki briew kiba ïaineh haduh kaba kut. Bad yn ym don mano mano ba lah ban pynkhih ïa ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei. Kaei ka jingshaniah? Ka jingshaniah ka dei ka jingngeit kaba skhem ha U Blei. Ka jingngeit ba U Blei u ïohi. Ka jingngeit ba U Blei u tip. Ka jingngeit ba U Blei u ïalam beit. Ka jingngeit ba U Blei u ïohsngew ïa ka jingduwai. Ka jingngeit ba U Blei u pynjah ïa kiei kiei baroh katkum ka jingthmu ka jong u hi. Kata ka dei ka jingshaniah. Bad haba ngi don ïa kum kata ka jingshaniah ha U Blei, ngin lah kein ban long kum u lum Seion, u ban ym lah ban pynkhih, bad ngin ïaineh shaduh ki bymjukut. U shabi na ka bynta ba ngin lah ban ïaineh haduh kaba kut, ka dei ka jingshaniah ha U Trai. Bad nangta shuh shuh ka dkhot kaba ar ka ong, kumba ki lum ki baroh sawdong ïa ka Jerusalem, kumta U Trai u long baroh sawdong ïa la ki briew, naduh mynta bad haduh bymjukut. Haba ngi pynlong ka jingshaniah ha U Blei, ngi long ki jong U Blei. Bad haba ngi long ki jong U Blei, ka kular ka jong U Blei ka long ba U Blei un ker sawdong ïa ka jingim ka jong ngi. Katno ka long kaba sngewshngaiñ ban tip ba U Blei u ker sawdong ïa ka jingim ka jong ngi. Kumba U Blei u ker tawiar ïa ka Jerusalem, kumta ruh ïa la ki jong ki briew U Blei u ker, u sumar ïa ka jingim ka jong ngi. Hato phi kwah ïa ka jingshngaiñ ha ka jingim ka jong phi? U shabi ka long ba phin buh ïa ka jingshaniah ha U Blei. Kam pher kaei kaba jia ha ka jingim ka jong phi. Lehse phi lah ban duh mynsiem, namar ba kiei kiei kim shym long kumba phi thmu lane pyrkhat. Kynmaw ïa kane kawei, ba U Blei u tip kham bha shaphang jong phi. Ngeit ïa kata. Ngeit ba U Blei u pynïaid beit ïa ka jingim ka jong phi. Ba lada ka don ka jingdonkam ban pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi, phi donkam ban ainguh ïa U Blei. Lyngba ki jingjia, pynlong ïa phi ba phin phai khmat sha U Blei, phin ïit ïa la ka dohnud, bad ithuh ïa U Nongpynim kham bha shuh shuh. Nga ngeit skhem ba kiei kiei baroh ki ïatreilang na ka bynta ban pynbha. Te dei na kata ka daw, la ka long kaba sniew ne kaba bha, kaba sngewtynnat ne kaba sngewsih, kano kano ka jingïaid lynti, nang ban shu shaniah beit ha U Trai. Kren ïa kane ka kyntien ha khmat jong U Blei ban ong, nga shaniah ha me, nga ngeit ha me. Lada phi ngeit da ka dohnud jong phi baroh ha U Trai, bad phim shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, U Blei un shim ïa phi kum ha la ki jong hi, bad un ker, un sumar ïa ka jingim ka jong phi, kumba u ker sawdong ïa ka Jerusalem, kumta ruh ïa ka jingim ka jong phi. Shano shano phi ïaid, shano shano phi leit, phim donkam ban sheptieng, phim donkam ban artatien ïa ka jingbha ka jong U Blei. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.